kohimen kopara bayid hau trai Jesus Christ. Mendakas ngingi don arteligi jin pule ke bas ngotenan ban puson. Bad ladanga puson bat pi yaka jingjia haka jingim jungu Abraham kalong ke bas ngotenan. Bad kane ka ba ujesu ulale ninda haka jingim jungu ne yap shilia guru kalong ke bas ngotenan ka ba kata min siyam jami. Habangi pe ia ka jinkinia jungu Abraham. Ula ab banyo ukun shispasne. Haba uda ladap shispasne garata ule ukun. Kaba mud nado ka jinkula hado bandaya ukun ula arpusansne. Elda laya ukun ula risumaria ula kamen. Ban minda utrai u pasiau hau ba ude ban pakniano ya ukun lajo bad shimla kentai yaka jimpan jomu bale nama ulom uba kongu ya ubre Abraham ulayolut haka jingim jomu ya kieke baro nama haka jingkongu ulayo ukun nama haka jingkongu minda utrai ubre uam kile shaulum moria kinia ya ukun jambi kalam ul kalam na kalam bita kalam kinrandin u Abraham ulaya shapa kane kalam kadda kashin jonga jinge u Abraham ulaye bhaya ukun Isaac Henry ulaye palat ya ubala kot ya ubala jid ya Hoi, haka jingim jongi, ni iria ki parabrium, ni iria ki bahenga sem jongi, haba poya ka benda, ban shikriya uble, ni de ban bu i ningkong ia uble hakama jongi. Lada uble ukli ia Abraham, pi it iano kam bol, u Abraham unjiba kalam artatin, nga it ia mekoble. Minda lemba ka ne ka jinglay jongu Abraham, Ula pensisha biang ngakam i ya uble ban ya une ukun ya uba ngadon gajingin pala lada une uble ya uba nga i uong yang nga penyap no ya ukun nga koloi ban penyap nama ngakam i ya u nong tao jana ba ula don gajinge kabapala wan lada uble upa penyap ya une ukun Isaac ngat tip tekana unai biang ukun yang nama ubalai udon gebor ban pensaiso yaki balengi te balenga artatin badule ya shapran ladanga laban yo ukun habanga ladap shispasnem ngati uni ubule ulong ubakarabo Bagun selek biang ia kane te ula ai tino ia kaba uble ula ai kumba on ujob uble ula ai uble ula ship kane kalong ka nongrim joga jinge habang ya kendo jinge ha ka jingim Henry larangi pelot ya ka por ban ud ban nam ban kinyem percaya uble ngin sepindu no ya ka jingai kaba umur ban tese halocho Bona padang jongi ngidu ya ka jingae ke jinggar ko namar ngim patla ban pepang ya ka jingmo jongo balai kumno ngira ban pepang bar soto ya ka jingmo jongo balai kade lempa ka jing ngeit ka bas kem jingai ti lud ya kieke baro ha ke jacho mutrai ka jingai ti lud bidon ka ha ka jinge Abraham ulale ya kane ko himen ko para kane kalongka lendi kaba mide ben yai habangi kot u Abraham ulang upal jongka jinge ulale lut natong shadong ban pen hun ya uble ban pen snobha ikibriu ban minda haka jingem jongi ni don kamban puson ni pen snobha ya no yakibriu ne ya uble tangi tu ki bakaloi ban pen snobha ya uble shilender ka jingim kilong ki bajo Ujisu una pensngo ba ya oble upa.
Shimlawan shaganega parte ban pensno bhai ki brio hoi ula penim ye ki brio henry haka jingem jogo u pensno ba ya ublai minda uni u jisu ulang Isaac temai ya u Isaac ya u ba Abraham ula ra shawu lumoria bankinia lam mitmai naga binda jongi haka dor jogo jisu ha uju ulum ujisu ulakala longa lankinia naga benda jongi but uni ujisu udon ka bor ban ma bale ujisu kala longa lankinia naga benda jongi ban ma ikipa midagas ni news no la wanra sha ujisu we ubriu bayap shiliang baru jisu ongkum no kokon mat kusalai pidon bon ki jing kusalai ka po jongi kai kata ka daw jonge jingko salai jongone ubri ba yap shilia up ko salai ka po hadu kata ka por ha ka jingem jongu deina mar ka jingko salai jongu ulakala lamba pang ya ke ketika ke jajongu kam kishu namar usno kia mensiam ko himen ko para habang isno kia mensiam namar ka pop ka benda jong ka make ka par jongi kan stang bani yap shilia kalabalong ketika kejap ne kalabalong ia ka benda hapo jongi kapok kapelong yangi bandubor kapok ka kejit ia ka borme jongi bad ujisu la om kokon wat kusalai hado menda hake jingem jompi peace pilong uburi balas no kodla namarong don mano bakoloi ban ma igipop don bon ki bari saudang jongu la benshad halo jongu yaka ainkal rule jongka tora yaka hukum jongu balai henry don di veru la leisha ubanong kokon pipang piston ngan ma igi pop na maromdon mano balaban ma minda haba la pendia yaune uba yap shilian hakama do jisu pe dia wong wat ko salai ngadon ka borban ma igi pop ladang ma igi pop pensalai lui na ka pop but pin your bor hakame kane kalong ka bor jo Jesus Christ lemba ka jinkini aba ko jo Jesus Christ ulam ma iki pop chori u Jesus ulam uta ukun lamberro ubala bujilino ya u isa na ka jinkini u Jesus ulam on ngalong ukun lamberro ubakit na ka pop but minda u Jesus peni hakama ki parisi bat ki sadusi ki maakta ban knium ban peniap iyabu la on ngadon ka bor ban ma nagadagada u Jesu u kumu bale ulas ngabotu ya ka jimmo jimbarka jonki ni brio ula paisha ki peparkat ayu peparkat u Jesu la kli u Jesu la tip ayu ki ya parkat badula on bale pi ya parkas niu kumne ki perkas niu ayu ki perkas niu percaya Jesu kono balai ma ula keren ben balai mano bedon ga bo ban ma ki pop like no balai kim shim la yo I ya o balai ha Jesu bolsi ni keren ben balai habang nim yo I ya o balai ha ka jingim jon ni keren ben balai ha ka balang habang nim yo I ban yo ma Jesu ni karan ben ble hak ya ki sakramen na margin mioi ya ka dak ka shinjogu Jesu ka jingdon jogu Jesu baru Jesu la pai kae ka basuk kae ka bajam ban ma iki pop ne ban pen koi ladanga ong ya pingala ma iki pop pin skili kumno ngila ban tik tila ma iki pop kae ka basuk banong la ma iki pop kae ka ba hang ni kapa hang ne kalong ban pen koi ya une ubru ubayap shilia baru Jesu ula peni hakama jongi yenda la ma igi pop ngala ban pen koi dia kajimma igi pop ka vanra automatically ya ka jinkoi jinkia haka jingim ki baro pedon hapateng jo bon jai ki jinge lese pidang duai naga benda ki ba toin jombi ki ba pang ki ba shitom kahe ka bangi de ban le
baro shing shisen pide ban duai na ka ben ta ka jingma ikipop omde tang jong bapang henre ya baro shing shisen ke jimpen koi na ka pop ka wandra hangi ya ka jing koi jingkia ka jing suk mensiam ka jing tengen ka jing komen ka met jongi kan lai lui na ka jing te jing kum jongo bamen habagi yo jima badu jiswa ngan pensisha banga don ka borban mag ikipop banga hukum ya une obre ba un ki joy ka jingko jingkia jongune ubrio kalong ke jimpen shisha ba jisu lama ikipop kai ka ba jem kai ka ba baru jisu peni baro atele ki kam kalong ka ba su yabu nama ulong ukun upanai ko himen ko para tongin tuwai ba ujisu un ban sa ka jingim jongi sa ki inga sem jongi ba un ma pigi pop jongi ban ngin salong ki kun ka balai lui ngin shania tele telanyaw namar ha ka partai ka ba mangi im don uweru balaban ma pigi pop jongi light no ujisu Christ bangin duai ba ujisu ma pigi pop jongi un pen kai pen kia iani ko jisu kar ko yagi pen koi dini na bar ki pop pen kai pen kia yaki ba hiba toy jongi na ka jimpa na ki jing shitam ke ba haru ko enya lo utrai jisu Christ Amen.